Uba HM Changpliang ubadai unong ai ketien jong kaseng NPP ulong ba kajingya khun hagam bigre constituency kan long hapdeng ke NPP bar ke TMC kata kalong hapdeng ka Dr. Mitap Chande bat ke MDC na po JHDC ka Sadhya Rani M Sangma uba HM Changpliang ubadai unong ai ketien jong kaseng NPP ulong ba kajingya khun ha ka election chiteng samoi ha gambikere constituency kan long ha preng ka kartong ka NPP ber ka TMC kat ba ka seng kongres kamblon ha kajingya khun namar kajingya tan telai bencit kartong su ulo ong ba hadin ba ka election commission kala dep pan penai ya ka tarik election pan long ha khat lai tarik unai weng nakaling ka NPP kala jid ya ka Dr. Mitap Chande ka kurim jong menteri nang ba banlong ka kartong hakani ka election ulo ong susu ba ka NPP kala la banwan ra shipun ki kampen roy haka Garo Hills Brockway bada poka jingelam jong Konrad blasna bon teliki surok ki jingking ki madani lekai ki ban pelong ba ki paj ba kin jid ya ka kartong ka NPP ong susu ba eceng pliang baka jingle ba ka NPP kan man ra ikajing snow thu show pajba badai ban penjob kartong ke NPP kum bakalong mentahai ki pajba ki kwa banjob kartong ke NPP ulo ongro bah kabayadai berki kartong banyak kun ke election steng samoi ke kartong TMC ka Sadhya Rani M Sangma ke balong ke MDC berkurim uzinit amli barim hakinong peji ka jinge khun kan long preng ke kartong ke TMC bar ke NPP kat ba kongres kamdon ke jinge khun kum mancukdeu hangni bakaseng NPP haka election ar pulai beldep kalawan balai hagam begeri constituency lek ba usaleng isang ma balong MP menta ula job ya ke election hagam begeri bat ka Sadhya Rani M Sangma kalawan ba ar haka jinga khun haka election ar pulai bat menta ka Sadhya Rani M Sangma kan ya khun beng na ka TMC persya ya ki kartong kaseng kongres BJP NPP bat ya ukartong Shimet kajingya khun hapreng ki parti kebrana ko sorkar bakaling persya kan long kaba itanat pa hagam begeri constituency pat ya kajing job kajing rem kar kasyong hakarai jong upaj ba ya no ki kwa ban pha cha assembly hagani ke election steng samoy kaban long hagam begeri constituency